Nga ainguh ïa U Trai bad U Blei jong ngi, uba ïai don ryngkat lem ki por baroh ka jingim jong ngi. Bad uba ïai don ryngkat lem ki por baroh jong ka jingim jong phi ki paralok ki jor baroh. Ha kane ka por kaba mynta ka long ba nga don kata ka jingwan pasiaw Mynsiem jong U Blei hapoh jong nga ba ngan pyndem ha jingduwai na ka bynta ki longïing ki longsem kiba don ha ka jingïabym sngewthuh jingmut lane kiba don ha ka jingïapait. Bad ngin ïa duwai na bynta jong kine kiba pang bad kiba shitom. Te shuwa ba ngin ïa duwai, sngap ngan pule ka ktien jong U Blei kaba ong na ka Philippi 2 lynnong, dkhot kaba 2. Ktien ba ong kumne: To phin pyndap noh ïa ki jingkmen ki jong nga, ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïaieit, kiba shi mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Kiba shi mynsiem hi, ki ïadei ka jingmut, kajuh ka jingïaieit. Bad kine ki sngi kiba ngi im paralok, ki sngi ki long kiba eh. Bad ki sngi kiba ngi im ha kine ki por ki long ba ki sngi jong ka jingïaleh. Bad kine ki sngi kiba ngi im ha kine ki por ka mynta kaba ngi i ka long ba kane ka jingïeit bad shi ïing shi sem, shi hynmen shi para, kam don shuh kane ka jingïeit. Kam don shuh kane ka jingïeit. Bad ngi duwai na bynta jong phi baroh phin ïoh kane ka jingïeit. Ka jingïeit kaba ong hangne kiba shi mynsiem hi, ki ïadei jingmut, ba phin ïoh kajuh kata ka jingïeit. To U Blei un kyrkhu ïa kine ha kane ka por ka mynta. Phi don ha ïing jong phi, lane phi don ha kano kano ka jaka phi don, phi lah ban pyllait ïa ka por ban ïashim bynta ha kane ka por ba ngin ïa buh ha ka jingïaduwai. Te pyndem ha jingduwai. Trai Blei, nga wan sha me ko Pa ba khadar, ko Trai ba ïeit jong nga ko Blei. Me long Blei jong nga ba khraw ko Trai. Me long Blei jong nga ba don bor ko Trai. Ap Kynrad Blei jong nga ko Pa. Ym don A Blei kaba ym lah ha khmat jong me ko Trai. Baroh A Blei ka long kaba lah ha khmat jong me. Trai, nga da duwai kane ka por ka mynta ko Trai. Mynta kine ki longïing ki longsem ko Trai, ba don A Blei ka jingïapait ka jingïapra ko Trai. Ba don A Blei ka jingbym sngewthuh jingmut ko Trai. Ba don A Blei ka bym don ka jingïeit ko Trai. A Blei ba khadar ko Trai, Blei men sngewbha lem ko Pa ban sap spah ko Trai. Mynta kine ki longïing ki longsem ko Trai, men khap A Blei da ka bor ka snam Jisu ba ïeit jong nga ko Trai. A Blei ba khadar, men thaw thymmai ko Trai kine ki longïing bad kine ki longsem baroh ko Trai. Ïarap ïa ki A Blei ba khadar ko Pa ba khadar. Kin ïoh A Blei kawei ka jingmut ko Trai. Kin ïoh A Blei kawei ka jingïeit ko Trai. Ïarap ïa ki A Blei jong nga. Men isynei lem ko Trai kine ki paralok ko Trai. Men isynei lem kine ki family ko Trai. Men isynei lem ko Trai kine ki longïing ko Pa. Ko Pa ba ïeit jong nga. Men knieh da ka sangti Blei ka jong me ko Trai. Men ktah iwei pa iwei para ko Trai. Men ktah Trai iwei pa iwei para Trai. Men ïarap Trai ki ko Blei jong nga. Men isynei lem ko Trai ki ko Pa ba khadar. Ki khun ko Trai. Ki khun ki bym kohnguh Trai. Ki khun ki ba sait lah Trai. Ki khun ba ïaid lyngkar ko Trai. Trai men ktah ïa ki. Trai men pynim ïa ki. Trai men pynsngewthuh ïa ki. Trai Jisu kren ïa ki. Trai ktah ïa ki. Ki nang ban phai sha me ko Trai. Ki nang ban ïeit ïa me ko Trai. Ki nang ban long ki briew ko Pa ba khadar. Ki nang ban shakri ïa me ko Trai. A Blei jong nga ko Pa ba khadar. Men thaw ko Blei. Thymmai noh ko Trai ba ïeit kine ki longïing ki longsem ko Trai. Kin long ki ïing ko Trai. Ko Pa ki ïing kaba riewblei ko Trai. Kin long ki ïing A Blei ki ban ïeit ïa me ko Trai ba khadar. Blei nga da duwai ko Trai ba khadar ko Blei jong nga ko Jisu ba khadar. Kine ki bor jong nga ki jingdum ko Trai. Ki ban hiar thma kine ki longïing longsem ki Khristan ko Trai. Nga da duwai kine baroh ha ka kyrteng u Jisu Trai. Kine kin riah noh bad kine aw noh ko Trai. Men thap da ka snam ko Trai ba khadar Blei jong nga. A Blei ba ïeit men sap spah ko Trai. Kine ki longïing ki longsem baroh ko Trai ba khadar. Men thap da ka snam jong me ko Trai. Men thap da ka snam jong me A Blei jong nga. Ngi duwai ko Trai mynta ba pang ba shitom rukom jong ko Trai. Kiba don A Blei kiba don ko Trai. Kiba don hospital ko Trai. Kiba don A Blei ba ka ïing ka sem Trai ba don ka jingpang ka jingshitom. Men shim ïa ki ko Trai ba khadar. Men kren leh sangti Blei ka jong me ko Trai. Men ktah A Blei ba khadar. Men weng noh kane ka jingpang jong ki. Men pynkynriah noh Trai ka jingpang jong ki. Men pynkhiah noh Trai ka jingpang ka jingshitom jong ki ko Trai. Blei jong nga ko Pa ba khadar. Ko Jisu ba ïeit nga duwai ko Trai ba khadar Blei jong nga. Ba kin long ki briew ko Trai ba khadar kin ïohi ko Pa ba khadar ki kam ba me leh ba me leh isynei ko Trai. Ka jingim jong ki ko Trai ba khadar. Blei ïarap ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga. Isynei lem ko Trai ba khadar. Blei shim ïa ka por. Shim A Blei ka por. A Blei ba khadar me long Blei jong ngi. Ngi duwai ko Trai ba khadar. Na bynta ki longkmie baroh ko Trai. Kiba armet A Trai Jisu. Men ri ïa ki ko Trai. Men sumar ïa ki ko Trai. Men pyllait ïa ka jingpang Trai. Men pyllait ïa ka jingshitom Trai. Men ri na ki khun jong ki Trai. Ba kin ym hap Trai ki khun jong ki ko Trai. A Blei jong nga. Ba kin ym hap Trai ki khun jong ki. Men ri ïa ki A Blei bakhana. Ngi duwai ko Trai ba ki longkmie ko Trai. A Blei men kyrkhu ïa ki ko Jisu baieit. Ngi duwai Trai mynta ki kynthei para Trai. A Blei ki bym ïoh khun Trai. Ngi duwai ko Jisu bakhana. Ha kane ka por mynta. Men ktah men syrpai Trai. Men weng ka jingshitom Trai. Ai ba kin ïohi ki khun shynrang jong ki. Ai ba kin ïohi ki khun kynthei jong ki. Ïarap ïa ki ko Pa bakhana. Isynei lem Blei baieit ïa ki ko Trai. Blei nga aiti ha me Trai. Blei nga shaniah ha me ko Pa baieit. Jong kane ka por ka mynta. Shim ti Blei kane baroh nga da duwai ko Trai. Nga pat nga pan na me ko Trai. Shim Blei kane baroh ngi duwai. Ngi pan kane kyrteng u Jisu. Ha la ka rta ruh. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad un pyndap ka jingkyrkhu ïa phi. Bad U Blei un pynkhiah ïa phi. Bad U Blei un pynkhiah ïa ka longïing jong phi. U Blei un pynkhiah ïa ka ïing ka sem jong phi. U Trai un sap spah ïa ka ïing ka sem jong phi. U Trai un don ryngkat lem ka ïing ka sem jong phi. U Trai un kyrkhu ïa ka ïing ka jong phi. U Trai un kyrkhu ïa ka ïing ka jong phi. U Trai un don ryngkat, u khlieh jong ka ïing jong phi. Un long U Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu ïa kine baroh na bynta ka burom jong u. Amen.